Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong, Ringkat bat ka Victorium, ka Dukan ki Tiar Kilan Met, ka Babhatam Hakador ka Babit, Hannong Thamai Old Beat House Shillong. Rakhe ka Women's Day da ka health checkup, Ringkat bat ka Woodland Hospital Shillong. Haga arpunyo tarik ubnai rempang arhajar arpuway kashnong nong try kala rakhi ya katayo jong samla lani ka Youth Week ka bapra haga bala sakhi lang dau MLA jong ka Mawson Ram constituency uba Himalaya M Shangpliang uba lalong kumu kongsan kentop yo Deputy Manager jong ka Lafarge Umyam Private Limited bat kiwe Lapan sedang ya kani ke jing rakhi da ke jing elek kai football final bat hadin kani lapan buat pat sada ke jing kop ya tainia ke jing kop shot bat ke jing kop ruai. Hadin baladap sampat ya ki khusnam syaki nong job na kaliang jong u MLA ula IT hadu san pautali ki syuki bat ki tiar shed syakani ke shnong khnang bakan yo penon kam hakanu gano por. Haswaban penkot pat ya kani ke jing rakhi la pelait pat ba haga YouTube channel MTRS Lingwer Depay ya ka music video bala ringdor ya ke jing ruai kokhon kari. Ka plastik la syam ka la sinai ka hausnem ka khandai Spanyol da ulio bakelan an American chemist bagi beri kila sedang berpenekam ya ka naru usnem ka khandai Span repro kumta terter adu kan ke juku mentah. Terkabang ini para jengi pemerintah ngaros ngau haptan hadu kata-kata namar kidan sipun pak kijing mentol jong ke plastik lada kendon ke plastik hai ingin tap lagi gitar ne kijing bam ibang hatu long se ingin ju penduk pendam no eka kai ke ba kiong ini para jengi ba pendekam no dagi plastik bag lane dagi cotton bag Nandus ngi hap hadu kata-kata ro. Namar antam me kijing bam nalagi bu haki kinemput sa. Nanti kena 4% ba. Ada bu haki negi plastic bag, negi paper bag, ki cotton bag. Kinsa senio. Yang kata-kata jumlah kino kitir jumlah ban replace ya ke plastik. Pat kidan sibun ba kijing mentoy, kibangi anak plastik. Mentang si RP ya kijing mentoy. Joko plastik kapanikong ka plastik kelong kapa tador bat boro gibru gila bantiet bat pendekam mereka kabar ka plastik kelong kapani bat laban pendekam ya ka da kita yo daki benai baru daki senem kabalai ka plastik kelong ngetiar ka bakamne bat kamju da kamtan ban repair bat ka plastik kalaru ban repair hadin bal de pendekam kini gede tang kendiat ki points handai ki dang don bun ki points ki ba kham mentoy dari kham kam sisu ki bang mila benjer lo deki hato long se ban pendekam no da ka paper bag ne cotton bag haja ka jong ka plastik ada kalau ngumta ka sarkar kan jinla ban no lane kan khang no na ka pendekam ya ka plastik handai pendekam no dari kini ki paper bag la lagi long ki ba khamla ban ya ka plastik Namar ba kamla, tani ka paper bag kamla ba nujor ba ka plastik. Nakata ka daw, ka sarkar hadu kumta. Hadu ka khalimar ka bamta kamla ban khang ya ka plastik. Te hangning i ba, hadu kan no ka plastik kalong ka banangkam. Hadu kata-kata. Ban ngide ban tip, kumno ban penengkam, ngide ban sisim kabu. Handai ngide ban perkhat. Ya kalawe, ngide ban perkhat ya kamariang, kasadong sopkun jengi. Ini memperkat ya ka generation jengi kaban sawan ngi baro ngi ju pen don kam ya ka plastik abang ngi yo i menta bon bangi pendon kam ha ka plastik ngi don bok bangi yo ya ka plastik ka bangin pendon kam abang ngi tap yo khaw ha ka plastik kala ban nom ji su yo khaw bangi la ban pendon kam haying jongi ban set ban bam ban kedang yang ni kumta terter nga persya ya ka jingkren jong kine namar ba ka plastik kalong bodon kamhi yang ni baro aga porslap ni pendon kam dak syak ida ka syatri ni pendon kam kadeh ka plastik ka bang ni laj ban na uslap
nado bang barohi ngatarai kini ki peralok ki badon lang ni ki ba desi mentah ki penon kam yang plastik haying ngam tarai bagi penon kam handrai ngam tarai bagi penon kam yang kena plastik nama ka plastik kalau ngam penon kam hadu kata yang ni baro habangi penon kam yang plastik ngidai ban nang ban penon kam ya ka bangin cu berat pathar kasyong sahangi ban penon kam kumno ya ka plastik te kumta naka liang kejonga nga kersan jala kejong kaying ban ong bangidai ban penon kam yak plastik hak bangila ban bu sibun ki ai habangi le sayaw sahat bar ngithet jinthit iyo de plastik ka plastik kumla ong na ka nai nong yalam jongi ba ni la ban thit yak plastik hak kador ka batat bat ba gilarun pendon kam yaka ka plastik kalong ka ta katiar ka ba ni pendon kam ka bangila ban yai pendon kam yaka lada ngilade ban pendon kam ru atharai ki jinbam ki jongi habangi theba plastik nduk ki jinbam ki badi dukan ru ki theba plastik namar ba plastik kalong kata ka ba ngingila penon kambat ka bam laban ini ngakwa ban IT hapi ginong song joka nong try ya gine ki shuki sispa sili sanpo tuli ki shuki bat ya ki tiar shet ki bangala ai akti joka nong try sports club ba phin ya don bentalang phin ya shem pendon kam ya gine ki shuki bat ki tiar shet ha gano no por ba phi so don kam aba kedon gano no jing khawai aka jing le sobhan le sungsi aba don ki kam ki ba
don kam ya phi ginong song snong baro pin sa shim yakine nakakti jong i president la ne secretary jong Nong Trai Sports Club hagne por na IT yakine ha i president jong Nong Trai Sports Club. Kasinong hi ka judan senda ya kabania kitlem ya kalengkor ka bakya jong klub na kabanta kabha kamyat karoy kapar jong kisamla jong kasinong kani ka tayo lekmen jong kisamla kalong sibenta na kajing apilat pilenti ki kisamla jong kasinong na du ki kenthai ki senrang ki samla ki hybrid ya kabakin sei lag jong kisam na kabanta man penjana susu yaki nakabanta ka jingtay ya kalaway kabansawan ka jingim ka jongki kumba ka team jong ka youth week hi kaong in youth we learn kapor jong ka jinglong samla ka kapor ya kabangin sim ya kabu ban wat ban tip ban explore ya ki batma ladangim sim ya ka kabu kan poy kapor andang ilan no kamen andakala lun kan kapor perkan nimla shu ya kaban ngautu ban le ike batma kumta kapor samla ka kapor ya kaba ngin explore ngin wan hai kisap ki phong ki jongi kidan nang bangina ban penon kam hap ki na kabanta ka lawe ka baphamna ka jongi manus nem kalafat kam jo ki kon samla jongi ban penslur ki ba kin le ya bon jai ki kam la kalong ha ki kam sports lagi kam lagi long ki kam ban pelong ki football tournament lane kum kini ki annual meet ru gumjo ai kublai ya kala faj bakan lang ya shakmat aga jing shakri upaj ba pan ai mansim le ya kishnong kitau jong kani kathan jongi barakoi bakin ya don bertalang aga social service rengkat bat ka lafaj bat kishnong barakoi nai kublai ya kishnong ba kani kishnong sya kalalong kishnong kabalapao hakani kithan jungi kalalong sisya kishnong kabala syai bat kabala develop hakini kisnem kabakhndiat niyo ya karu kompanya ya kishnong kalong kabaranti bat kabayaj baik to ai bakani kishnong Nong Trai kan long kan luksa ya kiwe kishnong kibadon hakani kathan jungi na kibok riang ya pi baro nadu orang bashnong nadu kinong kitkam shnong nadu pi ki kon samla jungi kibadon benta ban ai ka jing shakri jong pi ha ka development jong kishnong kathau ru gumju nadu kamane sa HM ngir sengu sibun ya kajing lakloi jeng pi ba pin pediang ba piman long kum chief guest hakane ke youth week wala hakapor ke bakarki bangiyo ya kajing bit nak office badan buram jong ke deputy commissioner is kasil Shillong what they say hapdang ki jingge ki ba ngiya kendu hakini kisnam ki balale bangimla teng bangin mi ina lag jong kiying ki bangi hap bangin song set slung hala ki jong kiying kisam nrai gilayo ban perlong ya kene ke week ke balong ke bajob ke jing ya trilang jongi bat ke dor barslong kala ai mensim sikade yangi ba ngilala ban perlong ya kini ki barokhat ki bajob desa SM kublai sibune ya kajing lakloi jong pi bano senang ya kini kijing ai kibarit jong pi ban ngi kermen skamru banang ne sakmat ba pinang ya don regat bat ngi ke sport club Nong Trai hagi por ki bedang wan bat kijing kam kijongi ru kumju Riam ukar buhoy kuat budai upan kasibaya Alison Donjing Lumbanta Iram
kita baik kiata. Oi, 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 oi.